Kawai ka jingja ka basngo kandit ha ka ba kawai ka longkmi ka syate ha upos elektrik bat syak bom syatiat ha Bihar jongka Rohtas district nakadaw ba utanga jongka ula keno ba kadonjinga day bat uwei pat ubriu nolor jong u laya tho ki pulet ha kani kasngi uble katkum ka jingya kran katnat khubor ke NDTV bat u superintendent of police ka Rohtas u Ashish Bharti ulaya tho basan ngut ki briu ki badan kti ha kani ka kam kila syak kam no ha ki pulet kan thop ya utanga jongka bat uk thau jongka katkum ki khubor balaya lum laong ba udipak ram ubadei ulok jongka ne kabriu ulalet chaki pulet hakani ka sngi thoding na ka banta bandawa naki bakin tukla lam na ka banta kani ka kam hadin kani ki pulet ki lakhot yakini ki shijur ki baladan laingut ki khon sha police station na ka banta banyakran bat ajingmut yakini ki shijur hakaba u station house officer ulayakran yaki bat ajingmut bat ya selok bat ki hadin baladap bat yakran bat ki pulit kila phano ekini ki shijur ban lej no shayeng Henry hadin ba kila poy shayeng kabadan shagashnong singpur ulok jongka bat ukthau jongka ushif pujan ram bat laingut ki weipat ki bahyeng kila te yaka ha upos elektrik habar ka yingsa jongki bat bom bat sho yaka ki pulit kila yo jingtep shaphang kane bat marmar kila lej shakata kajaka ban yo ban palat no yakani ka longkmi laong ubharti dak ba banrap ru baki pulit kila register case nak benta kani bat kijing toket bak hambnya kidangya chakman